Shubor nakaslem jong udongsan hima. Hadin ka jing ujor jang kaki SU halor ka jing shat thambor bat shalute ka baman kapor jang kitrash nang hakibri ki bana Bangladesh ba SC lalu ADC ba DC ba Shipor jang ka Southwest Kutch Hills District hinai ka sngi ka Alkhandai ulah khat ya ka jingelang ya ki he komandan jang ka BSF ya USP Southwest Kutch Hills District ki labor officer bat kinoi lam jang ka KSU Southwest Kutch Hills District na ka banta banyatai ba dia thir jingmut halor kumno bante lakam ya ka te ka banta Katkum ka jing ujor ka KSU Southwest Kutch Hills District au ADC jang ka Southwest Kutch Hills District haka khasan tarik mentau benai laong baki bari Bangladeshi man kapor ki jiolat banwan kieu latlan chapo India nakishnong ba marjan kum kabalat maupelun borsara bagli bat chiragon haka babun sien ki juliet donbor kom haka kamlute rabor bat kiwe kabla bo jis eri ki trari trimuluk ki basa hakitu kithan Hadian ka jilang habekran usamna jet scam nong se general secretary ka KSU Southwest Kutch Hills District wat usamna markoni thangni president KSU Ranikor Circle klapen pawe ki jiksong kumen namar ka jiksham kya jik bor district hadian pakasang klayo ban ujor balah subaru pakajingdan ka jikwanra nong bela na Bangladesh daki kontraktor bat ki malik bat halor kani nakaliang ki bor district kenap satangnya ku hukum na ki bor sarkar ban pentrekam na khamtam ya ki kindon chaka MRSSA kena makan penstruk ban itu ikibriu kibadai ki trai jilla bat ki banabar long ni hadin ba ni labu jutho ba ta komplain yang ni po DC office ni sukaman ba ila simkhia mardor lai ni ka jutho jing ni habai dei bat ki area border po area borsara bakli bat ha cerkau te ngili ba mensua kadun ka jingkitnap ka ba man kapor ka ba ba nakaliang long bun ba ngimla ban pelaj baru man kidnap na nongjeri na pon area nongjeri kira abe sepo bangla tengi keni ba kejing long yolat kini ki brio na po bangla ban wan kiu kini ki jaka jungi te nakaliang jungi bat ngili kini te ngilau bon bu komplain ini pakadon ru ka jingsa lute ba man kaporang tu ki area apo borsora sa nombor tu ki area bakli te kadon ke jingsa lute ba man kapor mar gidon kini ki group na po bangla ki ba ki don la ki jong ki group ki bor wan kiu sapo san pongut ki wan kiu siu son kiu tingilngo kan beli kini ki orung lait lan apo kajaka jungi te lengba ka jing don u BSF ru ni ba long udang yo banrung te leng jing kaseng ni lei ba lor kini ki bro akaba men kini snap arjar kendai ngidi ka jing kidnap tangi wei bala yo ban pelat ade ka jing rekam ya trailang jong pulit ban BSF kaba naliang jong ki BSF ru klia trailang berki spy jong ka border po bangla layo pelat wei ba sya kidnap te ngi ba kadla sedang menta la pli motion pli ki la pli ki doyong ru kani galong kan don bet ka jing kidnap ne ka jing lutile kan bun bet hadin bang ili kini ki bro ba ka ngi la perkat ba kanaliang ka bor district bagi di ban simkia ki de ban trelang bat ka kibat ki bor yong ki BSF ba central force ba nakliang jungi kaseng ngali nomor ba long kani kamdei ba kan kita tang ya kani ka jaka jungi ro nomor ki don ki bang ki nongsung chnong na po bangla long ki wan sa jaka jungi kiyo breu sendon kiyo lok sendon bat kisong ni ngintip ke pat kajing temu jung ki banwan sepo ka sa kani ka jaka jungi markidon tepo ki area border jungi ba kisong lok garo ni kidon ki bangla ka ketu kani ke balai orong wat haka ipik ro apo electro tikani kalong threat ya ka national security ro apo ya ka India te lada kam pikir nakliang ki border district bat ka India kalong ka threat namta ka national security jong ka India kya ban report hang apo district apo DC office kaba ngili ba kiladon ya ka ipik kiladon ka barsokit kiwan ini kila ki kimdon kot slan re baro ki yo nang ni tingi ba long ka basuk ba ban yo ki certificate school te bat ya ka bat certificate na po CEC lang jungi mahami kini ba kimbet klem da verify ba ya ki brew ban kin chu ai
hamta me ki school hapo bordar le ki penkala business ban ye ki certificate hapo bordar ni ki school te kum kini ru na liang ki district long ya kidi ban simkia la dalap kini ki school kidi ban penstam kini ki school bar hapo si siru kidi ban pingor bahasa ban ai yununu ibreu badai ban nambar ngili don ketukan ni bakila ada berung te kata ka jingi karan jungi ban liang district ki la ya waka ban state ya karkom terkan nomor kidi lightly ki point kaba haki cergaun berkabakli bersora kabangi sukya ba nakaliang jungi kaseng kabangi lei berkamtam me baro kowi ke area bordaru te katahi ba kanang ba kanamdon ka sisin bala don hi ka jingbon ban buhai snong longgi ba warna po bangla hi kan kata hi yaki kandon be hi ka jingya kelas apdeng trasnong badu berkibriu banabar te naliang i ba nakaliang i kaseng long kamde ya buki bawan tang na po bangla mo long na po asam ro kiwan lengban asam ni bangla won rung na po asam wan sya borsora sya bakli wan banle business te lalong kadon ke ira ba ban nakaliang kajing temu na ini kibreu ki ba dei na po bangla nomor kibreu jongki hapo bakli borsora sya ni India ro udan habangla ro udan te kani kerkom trekam jongki nilai lupa na liang jongi keseng te kenang ba kan nakaliang jungi kaseng kenang ba inla mantai la kam kini kibreu long kumka labor department mo kadai barabor kadai ban simkia ban barki polis kidi ban lecek ye kini kibreu ki ba khamta me kini badon ki area ti motion barki area ba yu doyong nomor nimla len hi ba kidon kibreu jungi ru angni kya area jupordar jungi kidon ki malik doyong ki kontraktor ki wanra ki breu na po pangla nomor ki khamtat ka bai bala tiga jingon ra jong kiru ya kibreu bana banglaru kan bu jung ya nomor kitu kibreu gidon tek teng ki bala li fai don tek teng ki ban sadu nuru long kani long ni so kuntui ki breu ki ban jung iru kimbe tan ban kemen toho kalat dia ka jing tadori ki nong belaru kide ban hab perkhat nomor dakin perkhat kan bu jung ya adin pat ya ki nong susnong ya ki kun ki pateng jungi mas banrap bede bakane ka jingkot jong UADC yang yangi ka isu West nata jing kini ki BSF nata SP bat ki labor officer tinggal keren ru ka bede bat ya MR SSA te yang mentahi kiri nakaliang ki bor district kidang up ya kata ka order naka government ba anda kila yo kaki ni ki kendat tayo ba ong UADC ba so yo kata order na ke government bat bide bat ki ne ki nong wanra ya belah ya ki brio naduk ki kontraktor ne ki malik kumta tertep bakin sa penrung ya ki ne ki kendon jong ka MR SSA kenang ba kan suk ya ki ban te lakam bat banap ya pino ki brio ki badai ki bar jela kumjuru ban lap ya ki ne ki brio ki balong Bangladeshi nasional te kata kadai ka kawe ka ba nakaliang jongki baki kanuga ling jong office baki kular mata bat nakaliang office la kular hidu ba kin persang ya kene ka benta bakin simkia bat kin sedang no ya kene kam nadu katelong ka ban nas cepo lese kin sakot ya kin sakot susu jingelang ka bakum kine bakin sai pendu ya ki nong yalam sinong tiba hakiki tan bordar kumbala ong mata nangta kin sakor ya ki sim nangta bat ki bor sensar ni bat kiseng balang nang ni sekmat lada gidang don ki jing dong kamba kumbala ong kumbala UADC mata ulah pampau ba ini kadai ke jing sedang ba kiru kin persang no ya kakam ke juki tangkat taswa